Ka jingut jingnam jongi paiba nongrep ka than terso tengam ha ka bai de bat ka jingdon kam ban penbha ya kinala pentut ha ki penthor ka ba ki badan hasil ter jong than tengam bat terso kal penlong yau MLA ka than uba Charles Marngar ban lumlang ya ki trai penthor bat ban yo kendu marmet bat ki nongrep bat ru ban ngap ya ki jinge jongki ha ka bai de bat ka rep ka riang jongki ha ki penthor ka ba namar ka jingbom biang jong kinala pentut lane ki khap ki baya khot hagatin ki parlong ki basa hagati ka than handin gasngi MLA ka than uba Charles Marngar tang bau lek ngap ki jinge jong ki pai ba nongrep jong ka than henry ulai lam sundan ki nong trei na katanat soil and water conservation rekat bat ki officer katanat water resources ki bidi kitanat sarkar ki be jan bha ka jingi trilang ban khmi ka jingdon kam jong ki pai ba khamtam ki pai ba nongrep nak banta ban yekren bat ban yantai ke ki bakum ka office jong kini kitna sarkar kila ban le rengkat ke jingi merjing mod batu kum MLA shibun lemi ki jing persngo na kaliang jong ginong rep hakmat jong MLA bat kum juru hakmat ki officer sarkar ha ka bakin nong rep kilpan pau bagi kloi ban ai ya ki jaka nak banta ban penhe ye kinela pentut ki babiang la ban kedo bagi pat ban nong rep kim duna ya ka lais pa tam ki badan penthor ka ba ha kene ka them tengam bat terso bat ki badang setnya ya ka bam nau ka ba ba ki rep ha ki te penthor ka ba bat namar ka jing bom biang jong kinala pentut kham tam ha kini ki porliur bat kini ki tayo ki bajur slam kinala pentut ki slei hadu ha penthor ka ba bat ka ka ralut yau ka ba balade banthung bat ki nong rep ki haban thung biang sachisin da wei paru sambai ka ba bat ka long ka jing ka bakrau ki pai ba nong rep ban yo biang yo sambai ha ka por ka ba biang habai keren bat MLA hadin ka jing lang bat ki nong rep ulong ba ka long shisha ka badan kam bahaban penmang ki jing rap nak benta gi ne ki parlong nong rep ki badan penthor hatham tengam bat terso namar kini ki jing ki de ki bagi nong rep ki kendo man la ka snem bat ki syam jing bha man la ka por ba thung ka ba bat dai kini ke belok penlong yu ban sim ye kini gisin jam ban ya lamlang ya ki officer na katanat soil ban songthu ye ki jinge jong ki pat ba nong rep ban yo penmang ye ki jinge ram ha ka ban nagaliang jonguro unile ban sim kya ban penmang ye ki jinge ram na ka banta ki pat ba kini ka than khanang bakan long ka jing suk ye ki bat ka jing mentoi ru ya ka than barok ka wei kejingwan jongi minta kesengi mangar kat bat di ba senrem bade divisional officer jongka Water and Conservation Jongka Ribhoi Division Nongpo Ribhoi District angkat di engineers bagi staff Nakasoi Department Iwan Kenang minta kesengi hani kalau kebubun kecing ya jongki nongrap ki ngacu itu ipi kenyan kinong song senong terso tengam ki pendon kam ya kata kawai kenala kawa ngi sebhai ong ka khap ka ba ki khot ya ka puthi kene ka puthi kumbalai spa tam e ki longyeng kene ka khap puthi ka supply sikilang kha ka ba ki te kumbalong hadu mentahi kimpat yo ka no kalat jingerap hadu mentah ki jing ka ba ki kendu kalong ba tip he ki jing don ki tham inteng ka force ka ka klan ki ki kelon no ketukanala ka kelon no ka blok no kampoi syaki lengkha ka ba kata kata goi ki jing pada namar ba kani ka kanala ti kala jro ting ka blok sitis khmat da kala blok khmat ka sli sini da kala sli sini ini ki lengkha ka ba ki bodon hang ni pada thor ka ba ki ni hali kini pada kekelal float no sli bat kene ke jing sli ka pelong ye kinong rap ba kila dep thung ka ba sisin ka flot ka ra no ki thung biang bat ini ilang kha ka ba badan hang ni jan ni itu pingawan mentang apa sisa ka long jing shaba kedai kesin ka balai ka bagi thung ka ba mental ade ubana julai ajing shau ka ba la de sedang jerngam ban yang hoi ki don ki banang thung ru andai kedai ki kecaka ka spo ka ba ka ba tikani kedai ke jing ka ba kinong rap jung ki kendo kebaar kata ke Bansai Star Water User Association kini gede ke wei ke kenja ban ke bahaya bah ki pakila dan ni ke kila yo jingarap nak surkar mesyuara kini kinrei ke don kam repair bat na kini ke ban bat de ki don kinala ke bat kam de tang ke wei kinala nda kala poi sakmat ki don ki lat ki ban supply ya ke sekilang ka ba
kani ke ban sa istar la kumno hapo sispa teli kilong yen ndai tang gimana tem terso ban nang ni na po tengam na bersik na lemau tha na sopo na insau dei nado na kedo nado la siaru kidon gibarap sakani na kani ke ban sa istar kita kati koi tikidon kam ban le bahai kenala ban repairu ya kani ka ban kabalai ki ong kani ke chum terso Bali Water User Association kaniru kumbasis patam teli kilometer ki penon kam na kani ka ban supply sing ka ga joki tingi sutu bahang ni malum malanga sukhen man daki san spa reus pa teli kilometer kiba na kini kilang ka ka bahang kum bunong ni mat nga so ba long sisa kejing skokya na kam ta kinong ram bat nga so ban pen pau kejing songu ya kejing pen ko ngu jong department kam tam ya divisional officer jong soi and water conservation hak ba mentah kesengi dal dehi tingkat bat nga ka tim ki wan hang ni bat ki lawan ban sap iki jing ki jong ki bat nang ni ngin sara iki jing bani syong bani perkhat ban tau ki lat kinti kidon kilat di skim ki babon ma ki bangi de banyo na ka watershed kum ka watershed skim ba kiwai ki bagala ban ai ki jingi rambe ki nong rap ki jungi de hadu mentang ngam patnut ban ong hadu kan lo kan ni kam ka ya rei kum unong ni kemat na sudan ban tang ka wai ba ngan sim kya ki kam awan hi delu de ngan sim kya ki kam ki nong rap jungi kim de ban yap ki im janang ni i ki jing bom yang su karap yang ki jing thung ji dam dei ku ba u de bo ba ki de area ki tan ki jungi ban iu ke kedai kene kalat ban penim ja ki nong rap ki jong ye tangkat tai na kaleng ke jong a sei sin pat na kaleng jong a pau ku jong kaman ki sengi ke ji kedok lang ya ki nong rap ladang imla ban ki kedok goi ke long yin ndai ki association ki nong mi khmat na ki ni ki lai tli ki association ki ladon lang dang sengi ban ni kereng ki jong